lapan kup burom ya ikong Aihun K.Lyngdoh Tron kum iwei na ki best journalist Hapoh Meghalaya bat ilayop Pdiang ru ya ka award ha ka media excellence award arhajar arpunriu ka ba arpho bala penya da ka media federation of India ha New Delhi ya kani ka award la ai da professor Sanjay Dwivedi ubadai former director general of the Indian Institute of Mass Communication IIMC senior journalist Pratik Trivedi but Dr. L.P. Sharma Deputy Director General of the National Informatics Center NIC ya kani ka award ceremony la penlong ha PLB Auditorium ITO New Delhi Hapoh ka jingpenya ka Ek Bharat Shrestha Bharat ha ka February araja arpunriu kata ha ka singi sajan baladep ikong Aihun ide inong song jong ka lengka apar silong inong ai khobor jong ka mauphor bat ka Highland Pus kum senior correspondence na East Jantihil district ka jingpen ku buram la itu lengba ka jingai tilut ka jing tresitom bat ka jing dondor ka khubor jong i ha ka political bat ha ka social sector ha kani ka program la wanishimenta da national president Arun Sharma general secretary Dhamvir Anand senior vice president Ashish Kesing press club of Sikkim general secretary DR Dulal bat ki nong ai khubor na keleng ki jalla kari India ha gaju kapor ka federation khasi jantia batkaro FKGP apar Shillong ka ai khublei ya ka jingjob badannam ikong Aihun kani ka pani amtang ka jingla jong i shimet henrei ka wanra ru ya ka thammei ba khrawe bat sngo sarong omtang ya ki para nong songsnong henrei ya ka jala hi baro kawe ka FKGP kala ongru ba ka jingno snyang jong ikong Aihun ka pen i ya ka jingle hok pat IT met pat mensim ban tre na ka banta ka jingbha ki bru bat ka jala hi baro kawe ka seng kala ai khubleiru ya i na ka banta ba in nang shat nang khlan nang bha nang miet bat kumjuru pa inangla ban yai pteng pan ai ka jingshakri ya upai ba